ne nga mar? Da u ïong. Nongstoiñ, Nongstoiñ tang challan ruh ka mih ren jong government. Katno ton ne u mar? Shim bai entry katno? 95 hajar. Na Nongstoiñ, ïa na mesiu. Shatei hi. Ki high level. 95 hajar, 40 ton kane. Na Nongstoiñ, peit na Nongstoiñ tang challan ruh ym don. Sngewthuh em? Ap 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 ngan kyndang sa hapoh kata ruh. 200 300 kumne man ka miet ïaid bad Nongstoiñ bad Jowai. Kane dei ka kamai kajih jong ki baroh nong Meghalaya la shu knieh kum high level. 40 ton. Ngan sa ai shabi ïa me ap shuwa. Ngan pan shuwa ki challan kiei kiei baroh. Challan aïu kane entry me 95 hajar 40 ton. Ngan lih. Ngam nym ai re shabi. Ngan bat shuh. 40 ton da u ïong khlem challan wan na Nongstoiñ entry high level 95 hajar. Mano ba collect ïa kata, sa wat jingtip hi. Kumne naduh mynnin miet haduh mynta 100, 200 ïaid kali man ka miet. Da ïakren kyllut ka shkor. Peit ïa me driver ngam shun re, me sngewthuh ong. Ha? Ka don ka jingshutia jong kine ki nongpynïaid. Nalor ba ki la knieh kamai kajih jong ki paidbah. Register case hi. Ym boi lai. Ïang shuwa. Ong kata ka high level u wan ko. 50 ton ne kit phi ton kane. Ham lai. I u ïang shaphrang. Lai phi te register case.